Pentraya ke National Institute of Technology NIT kadan menta ha ke jingkermen bakandep no hashua ulber araja arpulai pentip ke company ba pentraya ya ke ke jaka puli ka bahe bha ka badon hasora ha ke jingle jurip ka FKJGP sengme ha ke nigas ngi sezain Habakren bat kilat pathai khubor u president jong ke FKJGP sengme ba dandi cliff khongset ulo ongru ba ka jingwan jong ke seng ha ke tegesngi kalong mentip ya ki dautin rai ka bagate ka permanent campus jong ke NIT ba paunam ka slem mandep watla ka kam galas dang na du unai lur araja kharsau harangkat ke jinga don lang kinong elam jong ke seng no sora uba dandi ulapan pau ruba on dala dep ke te ke NIT megalya sora kanlong ke jingker khu ke bakrau ya ki samla ke jela namar kindon de kispa ngut ki samla kiban omdon kamshu banit puli shabar jong ke jela Pi nakalyang jongi kaseng mentasi nakalyang jong kaseng kami rengkat bat ka FKJP Sora Circle namang itip bagi ni projek asdang nado arja khatsau benai September ti kumba kalong mentahi ke jengman man pen snai ni ka projek ni ka National Institute of Technology permanent campus ka bah po Sora hanakalyang jong kaseng isyam kalong ka aslam ha tede kadau ka panlong yang bingin wan manjurip mentasi yang ni ban panjing pensya ni kini konsultansi ke bangitip kum ka rights te nakalyang ka jong ki penpa ki ong ba sibun ki jingye bagi kendo kawai hi kedina kadau jong ka funds bagaduna ka funds how senam arja khanyo bat ka jingwan no so covid ma dena takada ba penlong ki bakan slam ini kam namar ba bonsin ki tiar bari bat ka ban penbiang nam ta ban tre hang ni poka ke kini ki building jong ni ke institute ru bonsin ki hap up bana sabar wat naspo sabari ru te dena takada te ke jing temu ke jong i jong sang marwan mentakasi benjurep kalau man tip nia ya ke jing e khnang bangila ban lej sekabor sarkar ling ba state ba ling ba ki MP ru jong ni ka state ke jong i namar beliu nakalang ka sang ngisem ba ka jing yo ka jong i kum gini ki institute ma khamtam gini ka NIT kadai ka jing yo nong bat ka ru kadai ka kabu yang i kum ka jala bat khamtam ye ki hun samla khasi ke jong i ke bulan ketua komisiam ya khon ha ka puli putih ke jong ki te ka nyarap sibun lada ki kini ki institute ke wan hane poka jala ke jong i dena takadau ka nongrim ka pelongi ka sang bangin wan ban jurip ini ke jaka ni ka ski dena takadau ngi i ba ka jingwan jong ni ki kum gini ki institution ka nyarap sibun ya ke jala ke jong i kum ka jing tho bang yo lembau ni engineer badon lang hang ni menta te u ba de khrteng u lalit kishore u engineering civil te wong ba yakini ki academic building 4 blocks nang ta ki admin building ki workshop nang ta ki hostel but how arjar apply benai match ka target ke jongki bakin handing over saka NIT te nakalang ke jongi ngin sebut din ngin sepelong ke jong bodin ya kan ni but kanum kut dang ta kasi wan jurip ke jongi ringin saya persang pak ban kumlo bagin ya kendu ki bor ba halor ru bangin pesno ba da kalong kapala kentu sarkar India bahkan compensate ya kan ka jingtre hang ni makan de ke jing onong om dai tangki khna kemni tangki ni ki khna puli jong than jong jala megalia ka jongi rechen ka than lam ngi bro ko ru kanyaram ta jongki pi ngan krem me ba sai namang itep ka recruitment jong ni ka NIT kum ba kalong hakini kisam ba adap ru kalong on merit basis te takada ngong ka di kabui khna samla khasi ki jongi namang i ba manta ha badi bakal yang kini ki academic career kamot haki khamtam kini ki engineering line ki khasi khana khasi jingi bon ba na start kla ki ba na try kim ki along bla khre da late makana in merit ru ten rei ban ong ba na kaleng ka seng ko ang kran shai na ma ba ngamla ban ong ba hoi ba dong pok jala ka jongi ki khana khasi jongi ki nyo ban lada ki baduna ka mak su ngimla ban long am hade ka reservation seat ngla banyak kran kala bandan nam ta khana khasi jongi institution ngatrai ban ong ban wan hi da reservation dengan trai kan namdan TV kalau le ran hiru ye ki students bagin wan hani reservation kan ringan kentu ki samla khasi ki jongi pan ki ba dan shat ka mesi men yakhon ngatrai kani ka kabu ye ki jaka bagin le chiwi ki state kani kala plela de ki hangne kat ya manta te ngatrai kan poi de ki spa ngot e te ringin pa yo ka exact mer ya ka number of seat ka ba byang hi kan ten rei kan nyarap sibun pan ka jingwan yo ni institute hang ni kan nyarap sibun hakalyang puli putih kun samna ka jongi bang athrai kindan ki kam ki jam bang hapanya kan nam ta ki nong song jang di ka than sa raro mo ka ba kumno ki kam ki ba
kila ban ai ki kem don kam e ban wan ra ki bruna bihar ban wan ra ni ki jala ba fer re ki nong song nan ni na po so ra hiru ki nyok kam ka jam hang ni ani ki Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.